bau tiapang ong ya ki khon ki syakri ka kemi ulam ya kato ka senduk pisa hang ne tiapang janga baladang alat god mansem ngan yang akhmat jang ka jing bisar kane kan pelayem yang ula kerenda ka basau sarong kadau ka long babaro si kata uju melin ban pelayem yelada kane ka pertai daki kam jang ki jing syukor ki babon namar bau dei ubadan bor udai ubadan kaspa ulayem haka pertai ngilong kumta ki praman sim ki bakordor namar ba pidok namar ba pilong kun suet namar ba himdon e kane ka pertai lada pila bakla don e pilangat ka jing sya penram nabam don bakersan ki breu ki bayo cibon ki jing rap na kane ka pertai namar ba ki ruspa namar ba ki don ki paralok namar ba ki don sibon ki nong kersan lada ki le kat ba ki lero haka pertai ki yo ya ka jing pensan uneu baruspa te suabon tukut mansem ula krani kine ki kiten ngayoi ngaperkhat bakane ka bayarap yang ngabaro si kata kan yang hakmat joga jing bisyar ngan long laim hinrei kata ka boru kampaja uyo tiaman met ulai ka jing sirkai jong ka dujok ula posneu ulai ka jing trem ban kata ka dei ka jaga ka baun sa kendo unsa poi syata syadujok kin long kumno ki pramen sim ki bakador ki baperkhat bahkan ka pothei da kata ka dei ka lat ka bangi khmilan tiban poi syabanan em lamdau Jesus Christ kumong ni Dr. Richard kalalong ka jing em ka baleno hei lada klamu blei ka mentoi hei ngilong